ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Tang hadin arpusaw kanta ka jingsha Kynnoh, nakaliang jong Nongniah kaseng Meghalaya People's United Front, ha ka khatsantrik ukala lengkot arjar arpuway. Kila Kynnoh kala baki Dkhot jong ka Khasi Jaintia National Union kidai ki bajudan kti barabor ban bat yaki kali hasurok ba National Highway 6 bat ha ka khatlai trik ukala lengkot arjar arpuway ru kila ban ya ki Trok kit Masi jong ki Dkhot kaseng ki babiang nadong syadong yaki chalan bat ki kot kisla. Ha ka jingye keren bat kilat pathai khubor u Presiden jong ke Mpuf uba dapoy wan mi lalu ula kentaj waru halor ka jing Kynnoh ba ula penap pistol bat berngem ban Dkhot jubor ye ka jing im jong u Presiden ka Khasi Jaintia National Union uba niwan syadam. Shushu ula Kynnoh ru baki negi Dkhot jong kaseng KJNU haka jenmate jong ka khatlai terik ukala lengkot arajar arpuway bakila bat ye ki Trok kit Masi jong uway ni Dkhot jong kaseng Mpuf ubaju khayi Masi kila Dawa Pisa ru hado arlak tengka harengkat ka jing berngem bersit yakini ki Nongniah trong. Dawa kadai hangne balai ka jia kadai kadai hi ka bakini ki brio ki shajab mala ka por halanti along the National Highway 6 kini hi ju ki brio ki Kynnoh yang kamdai tangi kali business jonga dane ya ki jong ki wai hanrai ki bat ye ki pubun ki kali tang ban Dawa Pisa ane kadai ka business jong ini ki brio te hadin baki Dawa kumba arlak na kini ki kali ki ba kini ki kali ki ba mulach ki de ki badai ki kali business jong wai na ki Dkhot jongi te hadin ayo jing tip baki la Dawa Pisa arlak na kata ki kali kat baki ta ki kali kim ai ki maham bat ki maham training ban penyam ek ta ki driver bat ki maham ru ba dai ban penpau ki ka kerteng jonga hapo ko video ka baki ring lang ba kita ki driver te na kalian jonga hadin mangayo jing tip kata ngaklam la jekan du hi ki shasurok na lai bet bat hapo tanat umlong bit house te hangta hi ken ni akran khamat jab police ni klam akran chalanti shasangken te kapasyo si kalong ba hadin ba ngila losh ya kanika FIR nomor ba kane gade FIR ba losh na kita ki driver jongi ki ba shaluti hakini ki breu ki ba Kynnoh yang nga banga penyang penab pistol te nakalion jonga kumba lalai voice nem ngaladon but hadu menta ngam jupat pendan kam naka pistol ngadai nong elam sang halang ngamdai ukai klau uban pendan kam naka pistol ngi dai kum ginong elam sang halang idai ban pendan kam do kulong tengi saya bod ya kani ban ni buram ya ki kendon jong ka ando ngi trai kum ginong elam sang malang ni buram ya ki kendon jong ka an ni yat kat kum ki kendon jong ka an ban ngasne ngaken tiu ya ki prad Dkhot jong iru bang dai ban buram ya ka an ngim dai ban nyai lain na ka an bat haka ba ya dai bat ka jing sa Kynnoh ka jonga kum ba ong ti bri dai hau na December ka dai hau na February ka ba sajja ba ki ong ba ngalalong USP jong is jandial sulai kis percaya nga anda la gadai kumta balai ngam syakem la gadai ba ki Kynnoh nga ba gadai smuggler balai ngam syakem kata gadai jingkeli namar wangi ngilade pa statement he po larmbai PS ru ga bai dai berto ba ngam don jinga dai batki kam khiji be anya ki Masi hanrai kadai tang bangi lai kren ha to por hanrai na kata daw kami na to ga jingja ha ti por bala dep chom warja kha khandai kadai ho banai ba mdai ho banai khara kumbo wong ho po media menen yi te kadai ho banai ba jong war hajar khat khandai te shosho hagabai dai bat ka jing Kynnoh jong yang aba nga la khai be a ni ki Masi la ne umta gam ne kane gam dai ka badon nongrem namar ba new Dkhot jong i utrai lang ba ki chalan bat kim dai umdai ba panha ki Masi po Bangladesh dai po cleared bal arambai te haki chalan ngila ada penpau ngila ada produce po tanan ba ki kali menta kla la ma te nakalian jongi ni perem jor gan yang ni bro namar ba balai namar ba laradai banga pen pistol yu uladai ban report dan under gan police officer haka to gusni hibadan la de pipa haka video penpau men na social media ko menyau stang bat prabaje ngapa na pistol yu
Tela radai kumta hagato ko por ngidang don hapo tanan umulong bid house. Tela radai ban ong yagi pulis kan. Pat uni bru kun abistol ya pidai ban in ban sos kan yu laru udon bistol. Te hakabaya dai ba kajing maham ya ki bahaya ngasam jongu ngam don daw hiru ngam don kam hiru ban maham ya ki bahaya ngasam jongu ban ngam don daw hiru badu. Kini ki bru pat de la pilai national highway sek pin yu iye ki man la ka med kin don spo national highway te kan mut ayu kan ni ngam don kam sho ban kran penchai te nga skwa ban penchai tang yo pai ba ban nom so tho bakla ya ka seng jongi ban ngi sai kentiu ya ki pra Dkhot jongi ba kum ki seng malang kum ki nongelam jong ki imlang salang ngi dai ban trai ban kta ban ngim dai ban long ki nong pun thot ya ki imlang salang ban ngim dai ban dawa Pisa ban ngim dai ban le Kynnoh ki kam ki bakta ban jong ya kasang ni sai kentiu ya ki pra Dkhot jongi ban habang itra ya kasang malang ni dai ban don laki jong ki kam ki jam dai ban lute na ki dukan lani na ki businessman lani na Kynnoh kanai kadai ka message ka mga kwa ban asyo pai ba kum kasang jongi ki member jong ka CC jongi ki dai ki bala don ya laki jong ki jing try jikta te ngi set an example ya ki weiru bang idai ban long kita ki brew ki batrai lang lemba ko omset bat ban yarap ya ki imlang sala te menta ni wan pensai hakmat jong pi pai ba lemba kini ki media both electronic and print ban pensai shau pai ba kaseng kam don benta ai ha ka jing dai bat ka jing sha Kynnoh yang asimat kum Nongniah lam ba harang ba jong kaseng bat kumju ya kaseng hibro ko bai ta nakalen jong ngi penpau ka jing siosi namar ba ya kane ka FIR ru ladai ba ai kini ki driver ki jongi ya uba ni man chadap haden jong ka jing Dawa Pisa jong ba arlak naki bat ka jing penten jong yaki bat ka jing maham jong yaki haden ba kimyo ya kane ka Pisa na kata daw ki laira ya ki kali by force chapo tanan te ngila de bekran hiru bat ki police bid house umulong ban le ya badan kan bat kane ka FIR kala da register bat kala yash khaman ta naklen jongi kum gasangi kimi lenti baka an kan yak kat kum ikon jong kan ta lada dai bo ki jing Kynnoh jong ba ni man yang abang don pistol nga welcome ya ki investigation jong ka police lada ka dai bang don si saya ta ka pistol kum bo ong mi ta ai bakaan kan aras yang lani kan le ya kepadan kam ha kajingnya dai bat kajing Kynnoh jong yang handai ngan pensya yo pai ba menta bang nakal yang jong hadu menta ngampat don ya kata ka pistol ngampat itu hero ya kata ka pistol nomor ba kum kinong yalam sai mala ni dai ban kunan kam dau kulong da Kynnoh kitiak ba pen mensau nomor ba kisem malang ki dai kinong yalam ya ki emlang salang mdai kita ki dem pengkiang lani ki extremist ki ban pendan kam da ka pistol lani ban pendan kam ban maham ya no lani ya Kynnoh ki bru ki bolong ki produk pasnam jongi kato khalai tarik kawan kana kamar na po Asam kawan na po Asam kapoi kumba san sistem hapo mo kundur ta kapoi ka phone no driver hanga ka wong driver nga kersian sahabat ke kali hakine ki kawe ka kali ka woknar kadon ka kali karang balik kibat yu driver kikiu hapo kali da kikiu hapo kali kipan bisa kumba ardli ke kali tengah ong ai do brio ngaban keren ke phone utau brio umtrek ban keren wong baik kamar jong no kile thu bede kamar jong kersian te kim tip yang tengah ong driver nga phone kinya ba lalu di pesan ba jongi ngong kile yarap te hadin ki ong driver demem ai nginra kan kali cepot tanan ngong kinai ra ke bisa ngimla ban ai pi te ki ho dem ai nginra cepot tanan ngin register case ngong pai mla ban siu panjipi namar kesalan ngibiang kesalan kiong ho ngi habra abai te kiong driver de pim ai ngin syok ngin bom driver kana kam de kile dang tang man kes ngi handel abun sin kile tu isten ngapor ngam kemasuk tarik ki apor ka arbaji demet ki be kali datai ka kali wagnar balik ki be ka apor ka arbaji ki be kali jong adal amit tengah myolat iki namar nga jenga Kjnu ba ka juai dong tengah senya aiba namar riba ju yarap ngi kum stal body tengah pan yarap namar ngam de ba khibian nga to masih ngalek nya pendiar ngadon jaga ketrep ngadon namar ki doktor Dkhot veterinary ki siak ni apo jaga trep jong akin adu ka proof ngadon ni tengah to ngari ki masih ada bepan tet tengah de kin kum to tengah yo nong setengah spia tengah yo nong ro namar ngadunit pat cepat ba pilih i apo ki media sosial media ro ngadunit iki imlang salang kum tamber ngabam marwe tengah tentu kam tam
gitu ye balek kita ge bat ye kali jongi ini sepat ndi syuk ban lek kita dikdon kam ki de ban tre ban kata ndi ban up iqway ki dikdon ki jat ki jongi ban tre dan ini sepat akan tu ye ka an bagian cimkia lem ban tek lakam mungkin namar numja syuk nene sepat dan kum kan kam tam ki de bar jongi bon ki berita cepo asam la saya don ke jingma ka bo jingma kam tam ki prado prasna bingi ki berita ceka asam jangan nak kentin Kynnoh ke beklam nong ring ya presiden rong ba jongi belengi Kynnoh na marba ne keseng la form ni ka ha usnem ar hajar cepeu hadu menta nadu bas dangi kene keseng ngadon rangkat lembat kene keseng mensuang ngasa ibat kumu education secretary menta pade ngabat kumu general secretary ha kene keseng te keseng la dap cepeu usnem menta te kejing itu bat ngabat presiden ru la dap cepeu usnem menta hadu mentang ngampat GOI bai presiden idon kum ketak pistol ban pen up yenoi noru na kata kadau ngi penrem jur ngi khmi lentiru ba kaan kan le kat kum kaan